kubor nakaslem jong unongsan hima. Ba ulo bedom ulawan ka yak sino mulai jongi. Ka jinglik no jong gaman siem ka bokordor uni urang ba Chesterfield. Thank you. Nasngoban ong kasnam ka ut hangi kum ka pateng ka ba minta. Ka ut hangi ki samla jong sino mulai. Ka ut haki long kemilong ka pa ka ut haki rurang ba ka ut ro haki hep ka barep. Hoit ko mangitip kasih ke bamendin ngilala ban persang ban pentengan ye ki sem ngejongki ban ye kendo ye ki bor jong katrat police ban paplak mardor ye ki arngut ki belara jubor ha katuka mit hadin bagi ladap siat yu pa klara jubor ye ki arngut ki khon hereng ngomong aingu yu blai banalor kita kinong shono ki bapong uniform makle police ki don ro sekibreu ki bapha ki bapong ki ju uniform lengba ka jik tuklar jongi arteri ki kenhon chesi SSMP mening layok panikran ki madam nongrang bad ye so MK dekhar lengba ka jik tuklar jongi bot hasiteng lenti shaban poi sepo Eastern Chahels kilala ban pelat no unconditionally nasngo ban ong nalo ka jik penrem ya kinong shono kiblawan ban penyam ya kamesim ba koridor jong ba Chesterfield ai kublai kertang ro ya kiju ki ba phawi uniform ki badan de kamesim ban esno para breu lemba ka jituklar jong ki ngilala ban wani lamno ya ki khon klam keno kendon de kombo pitep menen gede ka siklat ladap pendap ro wadi ke postmortem haduk bagi dra lej bani senran lang haduk rapai ka hieng menen met tinggal dan kaji keduk lang hakaba menen hi ka met ling bagi kedhon sing malang maper phe jok sino mulai ngai kublai bat ngasu ban ong ka kentien jing ti yetli kalong ka bor nasong kemen ba haka meeting ka menen bat haduk tak step ngidon kumbah nrutli kilama kiba kisang balang mo per kidon pokosno mulai kata nalol ka SSMP HYC KSU FGP MIPF bat KAIM dengan hukuman baku mangilawang bangin kendria syarut ya karong nani kilama kiba per jongi mentahang ni ngidon lang krui hapo kawai kasur kata kasur jong pelba nong mulai nak bata ban demand ni justice late for the late just cheers thank you de hagri ka singi ka pementa kumbang ngilaya ban yo bentalah hagri ka press briefing ngi ngilai simi ka benta ban bo e ka appointment ban chief minister hagri ka appointment kabang nalian jongi ngin saya keduk no lasyam tiyo ngikwa ban pensngo show pai ba akari bakasur jong kinong mulai kadawa ya ka independent inquiry bad ya kani independent inquiry ngikwa ba enthong ya ka jing thoket lane enkli ya ka jing thoket lengba retired judges jong high court kom ke kenhun ngilai dep ikran menden bat mentaro ngasu banong men kran biang ngilai i lengba kila patai kubor na kapor skapor haban don nong le kam sniu habadon nong subas sniu nak liang jong ketrat pulit ka kloy ban flash out ya ka kerteng ya ka dor kadar jong ton nong le kam sniu haki social media lane haki printing press tenang lian jongi kum ke kenhon kum bapitip kajing do no jong mensim bakordor ba cheres kam day badan ketaka encounter lane kajing yasiat ka markeliang lane kajing yakun markeliang kadai hi kajing peniap kamada jong kita kinong shono hak uniform
Dinang liang jongi ngikwa bakatanat polis lani ka sarkar kum bapila flash li kum bapila that ya kadur jong kitu gibre ki badan kam ki badan bendah kam siu her la kalong ha kitu babu ki bakeno ID blast tengirung yong basmu bah seilang ya kadur ka jong kitu gibre ki nong sono ki balaj ban siat ha kapor badan ken oi bah ka jing thia hayeng jing ba cheres sei kadur jong ki bat ha jo kapor ngikwa baya gitu kibriu ki bala ben ya kini ki armut ki khon jong ba cheres seilang ya kadur kadar jong ki namangi yo jing tip ba full mas dengan ko bandong ba ka police dan ka sarkar kan walang ya kadur kadar ke jong ki khnang bangi ngin dup tip kum kasur upai ban omlai de kade kelong kajing pensyai dan de kajing diman na leng jongi